Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Hagasngi ke Hill State People's Democratic Party HSPDP kala yok ban pediang buram yakin noy lambat khot jong ka Voice of the People Party ki bala wan ban penia so pura sya ka party ka kong Badariti lingdok nong lat ka kertong HSPDP na nong stan kala kran halor ka jingdon kam ka jinga trailang ban yok ka Jingjop ha ka ni ka election. Haba ajing kran ka ni ka jinga lang ka kong Badariti kala ong baka Kynroh jong ka Jaitbynriew bat HSPDP han nong stan kala kelon hi kram ban don kam ka jinga trailang ban tay Biang yakin ki Kynroh knang ban yok ya ka Jingjop. Ngin pan sisa pamidon ni ka jingamut baka party kan job yang ngin pan ni jingsha phang nong khau hakani ka kenti ka benta un ai ka jingsha phang ka bphla ka bakiwei kin salingo bakumno ka HSPDP menta arajar akusan ka kawe Biang ni ka lama ka Jingjop niang kren ni ka Kynroh ngano aman ki jaka ki banga jukren maki Kynroh jong ka Jaitbynriew kila kelon hikram bagi Kynroh jong ka party HSPDP hanam stand kila kelon hikram rekat ni piadon pidan tak nak away ke jingun nganen skan blay no bo no pau un ai ni ke jikshan pam bangin taipat yagi Kynroh ki baskem jong ka ni ka ying HSPDP ka blas sa ying ja ka ying ka pikir tay ki patanan ki megaman jong pigi batay ka ying ringkat baru mai ni ki pau ni kistan next camp ka ni piwan na ka meeting ngin tay borba ban phot yut ban wengi tu kisya ban repair ka ying ka jot ka pay ban sedap abadon ka jipay ki ngioi ban tray borba daga jingshan pang daga jingsoret ban hangta kan ka Jingjop ujuni Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya